Ginong yelam bat kid court ke seng YouTube Youth Council HYC Rambrai a ringkat bat ke HYC West Castles ha ke sin sa jan kila khat kat tu kat ni kinyun kibla shu e sa hajan yo Rambrai bat kila let banthe senan ha plau jong office usiem ke hima Rambrai kani ke jingle jong ke seng HYC kare namar ke jings kamenti shilinter dos iem bat ka office hima ubam shimla shimkhia nile e halor ke jingu jor ki palpa nong shong shnong ki seng bhalang bat kham tam ki nong shong yo ki ba ut na kapor shikapor halor ke jing sata ki jabo jaban bat ki nyut ba bon jan bala shu e hasanda ke yo Rambrai ka seng HYC Rambrai circle po ka jinglam u president ba Drowell Lingdo Maudo ba general secretary samla kwa sisjun nongput ringkan ki para nongelam padukon ha ke jingdon lang ru samla lom lang kharsim le president HYC West Castle district ha ke sinsa jan kila hiar sindan hayo Rambrai ban lum thum bat ban kit yo nyun bala e sa la bon bon snam kinongelam ka seng habe kran kila pathai ku bor kila pen pau ba ke jing e bat lum thum ya kinyon ha ka te ke yo Rambrai ha po ke jing pe usim ke hima Rambrai ka khataru ya ka rong ka rum ka jong ka yo Rambrai kham tam halor ka koi ka khya jungi pai pa nong shong shnong bat ya ki nong shong yo u president ka Rambrai circle ba Drowell Lingdo Maudo ulong ba ke HYC Rambrai circle kala yo ye ki jingu jor la man ki por ya ka jingdon jong uni unyun ha ka te ke jaka tang ka HYC Henry ki we ki para nong yelam seng bhalang ru kila jukran ya kani Henry iman usiem patiaw ya katay ke jing e ki palpa bat tre ru watang banikran isalong bat ki seng bhalang lembat ki palpa nagaliang ke HYC Rambrai satil ni dap ka jing susi ka tao halor ka jing yu ya ka jing jabok ka Rambrai bat unsien ha ka ba iya yang ha ka tai ka cakah Rambrai Nili osngaw ke jing nam ke jing ut na kaling pagba. Ini na kaliang jong ka HYC. Ngimban se ban lek ni yo siem. Da ka bengi kenduk markat batu. Rai ka ba na kaliang ke jong siem ngalong ba. U ai daw yang ni ba don jaka ban ni ba don. Dekat ke jing tip ke jungi. Kun di kun ke rayat jong ka himang. Ba ka himar Rambrai. Ka don ke jing mi. Wala kimlam ki bahe ru tang ban pen khoi nyot ni skau bo ula te re ha ka bede pat kani ngimban se ni labu ru da jing tho ban ni ai ru ka dat lan yo siem ba hapo de ban le de ka ka bangi susi ka long ba sol pen ban yang ni kum ki sang bah lan ba chem lap khat yang ni ban dia su thu na le ban dia kran halor kini jing de halor kita ki jing skap men thi na kaliang usiem nyemban se ban pen ino ada kakak de kani kalong tang gadak jong ke jing sedang ban la daus im unam le unam sim kia ga bre ban unun ni na kaliang HYC Rambrai satil nyemban se ban sim da ke wetak ni so ban ong bala daus im ule pen pun no yo nung nyot hang tai ni na kaliang HYC Rambrai satil ro ni kloi ban ya kompromis ban ni kloi ro ban wan kit no yo nung nyot ubangi lawan te hang le hap lau jong usim himaram ta ni dekan tujuh re usim ba unle ha ka bade batuni bat ni kepat para nong song sunong ro ni sno tilang bat ni kum pisang balang nang bangila ban ram ding khong ya ki jing jab ya ki jabok ki bang liu ba ki lawan ra ro ki jing pang sistem ki jing gisam ki dan kalian ngejungi kum ka circle hi ni kerpat usim simpan bom le ha ka bade bat ni boleh sibut